Nakajing sa priang ka video ka bapan I baya kajing siang rong ya ka surok na nongpo sa umdan ka baar po kilometer ka bari sibenta ka project surok na nongpo sa umdan sa Sonapur Road balapan ko tang da kiktiru kalapan long ya kikan hon seng balang bakan top ya ka HANM bat ka MPSO haringkat ka kong bindas im ban jurep ha ka khat nyaw tarik ukalalingkot araja arpunrio. Kumban syukudau bana ka benta ban pen urlong ya kani ka surak ka kong bindas im kalapan long da ka jingsha thangan ha parking lot hajan ka additional secretariat house nambala dam syu laong ya kani ka benta surak na nongpo sa umdan latray da kadhar construction company kadba ka benta surak na umdan sa Sonapur pat la pentray da ka way pat ka company Kakong bindas habakran kalaong pakumba kala dawa ka urlong penban na kajinglap ya kajing tray 30 kala penlong ya ka ban hiar madan sasisien kalaong ru kala yo ya kajing kular na manager jong ka company basna surak ban klong biang bat sna penbha ya katay ka surak ngapen pau kajing snungu sya ka sorkar ni ghalaya kabala pensngaw bat pensngap ya kajing kerpat jungi kum ki ba na ka benta ban ai no sindon ya ka surak babha hapo jonga ne ka thain bat ka dong ga jongi kat kum ki mat dawa ki jonga te nga snow kumen bat nga pong ki jing snow ka bakraw kalong sisya kat kum ka jing kular jong I madu preston ba hadin ka to kat nesni ngin pensiona no ya kasurang te kala urlong kumta kum bakalong ngidap ta ka jing snow kumen baharo na kaliang jongi kinong song snong jong ka thain den nong po ki bayai tenti na kan ye ka ju kasurang Henry ka basnusi kalong ba habang ila yo ya kani ka surang ngilapan ban hang ni bakar kom pentre ya kani ka surang kan nom ai jung hun yang iki nong shung shunong jong kani ka thain bat ka dong ka jongi khamtam le yanga ka bala len la de ka bala shim ya kani ka rai ban syat thangan kat bo ka sarkar kampat ai ya karai ban prishna ka surang kadon ka jingkta hanga marwe hi namarba ngiyo ya kane ka surang da ka jing ya mi pajba ka jongi sya sekretariat bandawa ya ka sorkar kala ai ya kita ki jing dawa ki jongi hendrai ngi kerpat ya u kontraktor uba shim ya kane ka kam ba pentrei hapo jogane ka surang ba in pentrei bah Baka nomja kumne kumbangi yo I menta baro ki pajba hapo ka jela ka jongi baro ka we ki layo I ya kata ka jing tre turti hapo jongane ka surok ka jongi te na kaliang jonga nga kerpat nengkong ya kontraktor ba ide ban pejba ban pentrei bah na ka benta kan de ka surang kenang bakan long ka jing yo surok jongi kalong kala jing mentoy na ka benta ki pajba ki babun ki balang day na ka benta ka jing mentoy jongi simiat ndrei ka day na ka benta jong ki pajba na ka benta ki bapang ki basitom ki bayat man kasni na kane ka surang tina kaliang ka jonga nga airu ka jing sneu ngu ka bakraw na ka benta ki pajba nong shung shunong jong ane ka than bat ka dong ka jongi ya ka district ri boy baro ka we bat ya ka jelai baro ka we ki balawan ban ai ka jing kersian yang ah kapor bangali sya thengan sya sekretariat na ka benta ban penio ya kene ka surang ublei unker khuye phi ublei undon rengkat bat phi duai lam na ka benta jonga bana kaliang jonga ngakwa bantri kano ka babha na ka babhatam om na ka benta ban khwan mantoy simen kata ka dei gajing kerpat ka jonga ya baro ki bape ya kani ka social media ka kubor ha kani ka sni tiasa ka weiru nga airu ka jing kublei ka ba kerpang na ka benta kinde ki media ki ba lawan ban senran bat nga nadu nanong po hang ne ha po snong plasya ki ba la plai por ya ka bakordor ka jong pi pila ai na ka benta jonga bangan ai ka ne ka statement khndiat ha ka ne ka sni kublei shibun kublei shi hajar ngo hadin ba ngila yo I baro hakiran san social media bala viral kani ka jing tretorti ya kani ka surok umden denga banong ban susyong hayi ngam snusung taga daw na yi ngami dang stamp banwan pej dala dehi ya kani ka surang hendrei ondang ala wan hang ne bat ngilayawan lang bat kini ki parolog baro mo ki bayadon lang bat ngi kani ka sni ngilap sisya hi bakalong kumtu kumbaki pila yo I menin bakala ja kumtu tingilap hang ne mar khamatru bakalong hi kumtu te ngapan pauro kajing seng kemen kajing sngongu ya une u manager jong une kontraktor ru balak kular ban ai kajing
trei ka bakhamba nang ne shakmat mo bat kila ya repair hne kila ya kho lut ya kate ka jaka ka bala ra kate ka rong ka bom bit kate ka rong kila ya klong ya kate ka rong bat kila ya le bha ya kate ka jaka ka bala ur tenang ta ikularu ban pej baro silanter jong kane ka surak ban ya le bha nang ne shakmat te kata hi kata ga jing sngu ko jong ate ki khndiat banai ki bala dia house ne mo bala leng ngidang lap shisin ba kajing pentraya hangtei ha kham ha khmat hang ne po plasyahi ba kitep ya umpat hapo kti ma te nga don hanong po ngamyo i ya kata Henry ki wansen ya ki dur ki wansen da ki video ki prolog jong inang ne na plasya nam dan na diwan kiring video ki lap ha katu ka porba uba pentrei ha katika umpat hangtei utep be hapo kti ben te ute umpat pada long la bam ka kti undon sya jerang te hadin kata long marcin yo ya kata kubor ngiwan pej ngiyawan bat ki pralog yawan bat ka dor bat ki dor bar snong nang dia nang takis yang bahalang na po umden area ki jongi ki senjuk rong bat snong yawan lang ha katu kas ni bat undi u manager jongki ula klong biang sa shin ya tu umpan bat ula ai biang ula seling biang daki mau napo bat ula bu ia te humpai hajerong jong mau Henry menta ngalek pej biang hangte ngayo i bau tumpai ula dap biang gekti de ka hai kan le to menta portlang lele bom dan slap Henry yo le se dalawan slap ha ka porliur yo le se katika kan dap kan sileng biang ha katika ju ka jaka katar kawan ra ka jing nang ta ki kan ro ha silanter kini ki lenti ha silanter kini ka surang ngayo i bakidang bun ki kelbat bakindang day ban ay nang taki umpat ki baki day ay ngayo i kata ka jingtunga haga bangayo i bala tua hala poy ka jingtua du surak rumdan ki kelbat na nakata daw lang nagalian tunga ka kerpat ba sa sisin ya kontraktor ba uwan pet biang ya kanya ka surang ban hangno ba ka baduna ngakwa ba inwan ban pentrei menta hakini ki kendiat snyi ke bansawan chua ban pendiat ya kanya ka surang Habatin, pej bahagi ki shop plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpunyang kadut pej ya ka shop plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam kata ai ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki marba modon ka shop plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya